ki khubor ka Batesi TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusau Kalong shisha ka jing kiban bakhara ki clean of sensha jing kisan pusau li ki hima khasi hadim ka khasi hus asanama sesri council mentagasngi kal aya ka jaga terekam ban pensuk igis em ki lingdo bakiwe habaki wandan kam ha KHDC kuman jikdo bahagi pori balaj baro kalong shisha ka jing ja buram ki clean of senshar nadugis em ki lingdo bakiwe de ki clean of senshar baki hab penju shong ha ki baranda jo KHDC hashaban yo rong shi jaka bagtmu balaj don kam Yakini ke jaga terekam jungi klik no senshar la plipat ba adu CM ke KHDC wa penya sing CM hagi jing sa khilang deputy CM wa pinshingan NCM uchairman ke council ba lam pharang bala ke kong Maclean Saukme ke EM ba pet ya ke forest ke klik no senshar la kiwe pan Nakaliang UCM kena ke himanong klau habekan lapan pau news ngongu ya ke KHDC bagi lapan urlong ban yo ke jaga terekam Kaban longkum ke jaka penjathan yang berkelawan negeri ti bejngai bakelat ru benci ap habaranda habik wanan kama KHDC Chief Executive Member ke KHDC wa penyai sing sim habekaran ulo ong bagan ke jing play ya ke jaka terekam jungi klik no senshar ki hima khasi kan wanra ke jing day ke bayajan bha pada KHDC bagi klik no senshar bakum juru hi khon ki hajar Nakaliang ngajungi hani kapor na khap uni ribbon kum kandak ke jing play ke ni kamera Badru kajing IT ya kan kamera jaki no ilam na ni klik no senshar kiba kentub na du kisim kilingdo ki sadar ki wahdadar te na kin pok kan wiang ru na kaliang discouncil ba ki no senshar baro kiba penan kam ya kan office trekam kan long ka bayang pe ya renti bat ka job hagit ski ki por ki banang wan hagit trekam ki publish Nakot ipaib jong kahima nong cloud ipaib khna ban shipti uni shabi ya ka pinla ban bunan kam nan ni shikma Oh, kapayo is so much. Yang ni kisim tu, yang lang ni, siang lang tu kipayo. Oh, tanggo skin tu nak. Tak. Kampun sen kini sengi ki beladar. Pengiwan hamne ngi ki praklik no sensyar ngi hamne dan kamban saing kot selang haban saing hab hajrong di kaling mana teng i sulah ranya hab moy ka rom ka akor ka bejong hapo office ki brek buram ni nai dawan hangne pade ki yo i ngi bangi haban saing kot ayo teka penting katan kan kayo te habang ilai kendo kenani flu jumat ba em in charge ka ilaka mesin kiai kane ka buram jingu i IP sa bat kantam CM bela pediang ya ka jing ajibut yo ikan ka jini skopmen sibuna ngadak na kejikmen ko kral na kota ki clean no sisar kane kalong ka buram ba ka diskonsil kayu i saya ke jing don kam i ka buram jing sim clean no sisar desa kiban wara ka buram ladangi ni don ha ka buram ka kawan diskonsil ru i ba ka diskonsil ru kara ke buram ke jaga kamtam deng jo pi ngut ba ni ba ke jingtri kam na por hagi kam ki ba bun ki balang ki bangi kendu jing ni wan ni ke ban un kloi ban sim ban sot ki problem begini batang menne ru ngidang yo lat ya ke ban ai ka mo rendam deng jo ka bordar Assam deng jo ki south li ki hima no khala jirang melem bat no skung bat Ai iya kan sim tu jing sim tia ka jumpi na kan ta ban solve kan problem dulu
hak bagi pun ki hajar ki jungi ki mat ki jing ke bedon than botar kat kasam siap pendik nak kapor dengan kermen skan ba ki barok kinong biat baik ringkat ke jing sim ke jing ki play nak kalian so PCM ba ki ka barok rut ringkat ba council di barok we dengan kalian junga ya ai ku play ke pang sai sisir si hajarno CM ilaka dan i chairman kumjuru ya i madam bat i officer kumjuru na dam ta ki klik nom sisari jungi baro na kalian jungi kumka Khasi Autonomous District Council ru ni dokumen mentara sengi ya kabangin yo ban pendat ini rekam kan long ka jing sa jing kan mau ha jing ya ledi ka jing trekam jong ka district council ba kan ni ka jing ya dei ka jungi ha pedeng bat phi kum ki klik nom sensha nadu kisim hadu ki lingdo ki wahadadar ba ki serdar kan don ka jing ya dei ka bajan nang ni shikman om tang ka jing ya dei henry wat ha ka jing trekam ru bat ki khun ki hajar ki jong phi ru ngin don ka jing ya dei ka bajan tin nomor tak ada daga jing yo ekalat ban play kenik office rekam jongpi hangni pot council kan long ru ka jing ku namta ki hima ki elaka ke jongpi hala ki jongki jaka ba pidon ya ka ba pinang yo ban stat ki kam te hoy ni sutu ba pila yo eka jaka rekam henry pindon kam ru se jaka yang kali da kumnum nung ila ipen bait artli de se jakayam kali hang ni po pelau jok ke yang council ka office ke jungi ba pin yo ekalat ba pin penyem kali se pinyawan buon ten namla de se artli in mangkerpang namanta kinu kisngi man kasngi nakamta kinu ki dukhat ki jompi ba wan ban dan kapshani bat ka ba arpat ngila mangru ka jakale ba hajan joka kamra bat kumju ru kabalai ngilamang ru yewe i casual beyond ban dan lang dan bat pi kum ka office nama kani kate ke badan kam shisha ngape teng ni kwa ban pha shiti kerke epi teng jupoi ke shiti ka por babian teng ni khot meeting pi yo ka ban pediang shiti ondala dap ka meeting lakut ka sngiru te lingba kan ye jingdan jone office but ni bo casual period indan ye ka list jong pi baro amto but kan suk e office jongi ban communicate nang nishkmat dan ni ban pha kinu nu ke jing tip ki ba kham dot kam ki ba kham kerke ya ka ba ngin yo ban ye dei kam pi te but kumju ru kinu nu ki kam ki ba let's say ki ba ngin nang yo ban pensol nang nishkmat nak kalian jongi ni kloy ban kriya ya kanu nu jing ajimut jong pi kum ki kle no sinsha habi dei berkata te nashkwa ko ban pentip ka yen ibro kawe ba dangshen mentat nakalian kini ki sawli ki hima ba kentup ke hima nong klau hima melim hima jirang bat ka hima nong spum kilawan ye kendu yang ngamentat ya ka ba kila IT ko ki shiti ban penso halor ka jing ye kendu jing jong ki khun ki hajar hakini ki hima hakabai dei bat ka jing kentur put jong ka jela asam hoi ni i bat ni tip shai ba ka jela asam bat ka jela meghalaya hapadeng kini ki artli ki sarkar ki dangdon ka jing ben bai put bat kata kalong ka benta ka beningkong ladap bat sa ka benta ka baar bat kiwe bat hapadeng ka jing ben bai put ru ni dang yo ki jing ujor badang don ki jaka ki ba ka sarkar asam ka sedang ban kentur put syakal jaka jongi ya ka ban pentut ru wat ya ka syongsuk syongsan hakini ki jaka tena kalian jongi kilawan penslo bat kalian jongaru ngaso ban penpau bangin shimkya habide kini ka kam bat ngala IT ya kini ka file kini ka code ka petition ke jongpi ha deputy CM belum in charge ya ka ilaka bat ka legal matters ba in consult lem bat ringkat bat kini ki senior advocate lene bat ki standing council jong ngi kum ka KHDC ban yo jingmut se kumno bangin la ban yarap lang ye ke hima lene ban ye trai ringkat ba hima namenta ban penne pensa ye ka kendo ka siap ka jongi apa uput sam jongi te kata deka jing
Yekran mene bat kermen scam banang nish kmat I la nang sutu kumno banya ikanti banya sepentim pat chapi.